Shibanta kajing rakhe ka International Clouded Leopard Day. Umin tri rangba ka jala u Konrad ke sangma ha ka South Rik Nailar. Ula pelaj ka Mission Clouded Leopard ka bade ka senjam ka batmu ban ai jinga dabat penek pensa ya kini ki Clouded Leopard ni klatap sim. Lingba ukurwa ka sarkar kala ong baka ni ka mission ka temu ban penroy ka jingdan jingini ki jaj marat hakeleng ka jala. Lingba ki jing a jinga dam bat penek pensa e ki jaka shong ki jongki. Ka jingwat benya kat kum ka jing start sayan. Ka jing kmi benya ka banet slam. Ka jinga shimbenta lang jong ka im lang sa lang bat ki jing pen sungu thu pat ba. Kani ka program kan pendet jing mutru halor ka jinga trilang bat ki jala ba marjan jong ka than shatay lami ngi. Kajing pentrekam ya ka mission kan longling ba kajing petin linti jong ka Meghalaya Clouded Leopard Action Plan kabalas dang dakatanat Forest and Environment na kabentai ke senjam ban ai jinga da bat penek pensa ya kini ki jat maran. Ya kini ki klatap sim lapan hab hakathob vulnerable ha ka IUCN Red List na do u sinam arjar pra. Ya kini ki jat marat la ai jinga daru hapo ka Schedule 1 jong ka Wildlife Protection Act kat kendai spa nyu pu ar bat penrong ru ha ka Appendix 1 jong ka CITES. Ya kini ki jat marat bala khot ha ka ketin tenrai macha piong ha rilum garo lakrong ha kasi bat kla ha jaintia. Kini ki jat marat klaw ki don kebenta ka bakongsan ha ka bapenbet ya ka jingdon bun ki marat ki ba ki bamdo bat ya ka bala shim kum ka dak jong ka jingko jingkya jong ki klaw ki petam. Ka Meghalaya ka day ka badan ni ki jaka shong jong ki katu ka ni ki jat kla tap sim ki ba kerpang ha ka ri India kata kenthop ha ka klaw nok krek bal pakram bakmara narpu bat nong klem nalur ki klaw bala kmi da kishnong ki tau. Henry, kini ki jaka kila don haki bak buon ki jingma, kenthop ka jingdo no ki jaka shong, ka jingmi ki shnong ki thau, ka jing siat marat bean, ka jingdo na jong ka jingyo bam, bat namar ka jingkala ha ka jinglong ka sun beneng. Ha ka jingwat benya lingba ka jing start sayan ki don arp huaitli ki kla tap sim ha ka thain balpak karam haduk menta. Kani ka jingwat benya ya menta ka day ka bala penyar shushu na ka benta barok ki jet marat ki bakong san hapo Meghalaya. Na kaliang umintri rangba ka jala u Konrad ke sama ulapan ka jinggershan na kinong senshar shnong kinong shong shnong ki samla kinong wat benya bat ki kinhun ki bayale ban penne pensa bakin yasnok tilang ban ai jinga dai kini ki jat marat ki badai ki state animal.